Shubor Nakashlem Jong Unong San Hima. Raghav Chadha ubadeu MP ka Rajya Sabha nagasing Aam Aadmi Party. Ulapan bana bo unrung no asya ka BJP Ryngkat bat katukan Ngut ki MP jong ka Aam Aadmi Party Rajya Sabha kabalabu jingma ka bakraw yu he jong ka seng bat Menteri Rangba barim ke Delhi u Arvind Kejriwal ublapan hiar kerdan yu Raghav dang khandia tayo menshwa. Kidan hanyo Ngut nakishpau Ngut ki MP ka AAP Rajya Sabha ki bansap hetno nagasing. Kumba ar nakalay banta ki MP ka AAP na Rajya Sabha kin panyaso no ban ka BJP long uchada hagilar patay kubor mda ka janmiet dak bakno baka party ka basisian kala sanshar ha Delhi dak bakular banyale prasya iki kambam sab banta kala sedang ban kanandian na kajing tray hok ngiladap soy bat pha iki jing tho ban panyaso no ban ka BJP sha chairman ka Rajya Sabha long Raghav Chadha ka AAP ka loong bauchada ula thok ya ka seng kat ba u Kejriwal ula there ka BJP halor ka jingshat kala yaki Punjabi ka AAP ka bala ai khat san snam jong ka jing jonga manda kala kendria no na ka san perthei ka bahok ngalong ubrio uba shisha ha ka seng ka babakla nga kendria no na ka seng bat dan hasanda bat kibrio menta ka AAP ka long ka babam sab bat ka bala pendam daong uni unong yalam lada kini ki MP ka Rajya Sabha na ka seng AAP kin phet seng no kin don stang laingut kata usan balbir sing Sichiwal Sanjay Singh bat ND Gupta. Kitulong kubor ki yathu bayu Chadha la ban shathong kum Menteri ka Sarkar India lada urung no asya ke BJP. Uchada uladon ha sing AAP na do bala seng ya ka haus nam arja khatar ulaong baka AAP ka ba ujudan menta kamlong shu kumju kumalong menshwa. Tangka tu kani por hadian ba uchada ula kran ya kani hakilal patai kubor ka AAP ka lapen bena hakilal patai kubor dak bather ka BJP bat kenno ba uchada ula shat kala.